oleh subun ba yo agri kalat syai sebi limat jumi kinjat ta jingkeli ko fikeli mo pi hoi kalong sya ka bang hap menyele apa ding ki goliat syong no ti hendai ngamdon kata ka mensim ka jing sotin ka jing seir bang ismu thu baik ba kanong rim ka bang yeng gum ka parti ba ya igni galenti ka long bet galenti ka ba bet ka ba suba ka ba khoi bat ka jing kentu ingi ki pai ba ka slong do tang ko wei ba kata teli kisnem ni lama igni ki jing e but the constituency kum kanong thmai ru kalama chibon ek jing e te ka jing kentu ka jongai ki pai ba ka slong tang ka ni ba in ya long ki bru ki beslor mengi mi shekmat amar ba kum ba pila ong bi jing kali kalong ka ba ni ha panile ha padeng ki ba erang ki bru te Dari ngamdon kanu ta ka mensim jong ka jingti ngani ka ta mensim jong ka jingseir mga sungthu pade hakani ka kenti pade upai ba hi un rai upai ba hi un bishar bat kalintia ka jongi kum ka voice of the people party ka long bet kalintia ka ba yat bet yat inti bat ni pular sigi pai ba man wan ra ka ta jing sinsar ka khoi bat ka si kren ja ta kum bang om ne ngi mla ban ka do ka wei pokoi ka mat rei ka wei ka banga sukwa ban phalang ka jingmo jing pathat ka jongi hakani ka por kisnong da tang ni ka wei ba hato kum kinong song ponong thmai ni hun mu banyo ekonomi khmat ki bomdan kata ka mensim ka jingkit kli ha ju opor namar bangia sudong ka constituency ngi ke jing sadin ke jongka adu gelenti ki singking adu ki umbam ki undi namar ka constituency ke jonga ki don ki benta ki ba adu menta ki pai ba nong song hi ki dang mat jing e shibon e ka bedei bat ko ti lakatat li ki snem wilayah kam yo ban trei ya kani ke jing e nani kam yo ban penbet ya kani ke jing e di kata ka di ka wei da ki mat ki ba nga kum kurtong nya ya chakmat ban lech ki pai ba ban pan ka keti diang keti ka mon juki bangin ya trailang halot ka ti mat amangi sung thu dimnum la ban wan ra ka jingkelam akani ka marsen iu hi marsen poisha ka thong rei ni hapan ya trei rengkat lang ban pai ba bangin yo ban bangin ya kit lang ikani ka jingkit ka bakya kata ka dei ka wei ka ba kwa ban penchai namar ba kamlong ka kamdei ka problem ka basuk ban solve immediately andrei dakabi trei lang pai ba ngangek scam ba ngit sayo ban nginyo ban khet tau so mi la ong ne ka jingdon kam jong ka por bat ka ya ka manta bang i gani ka jing e ka bala ban yangi kum ka jela ni sungtho bet abangia chlum cheneng ki brio ki la ko plat ban yo ya kata ka jingkela ti kani ka pensno yangi ka pensno tho yangi kum ka party ba hakani ka kenti ki breu hi daladi hi ki wan chakmat ba kin embrace ya kata ka clean politics nadai e bang ilet bangi kum ki kertong na ki constituency ki bangi sei ki kertong ru ndrei ki paj ba hi daladi hi ki la snu tho ya kata ka jingkordo jong kani ka clean politics namar ba kala hiran pelat kani ka jinglong ka jingman jong ka jela ka jongi bat ka jinge ba ki paj ba nong song ki mat hi ka dei betik nakadaw bakim nyo ika good governance